Ka jingkynthoh na une u briew uba la shna ïa kane ka dur ha kaba u la beiñ u la khoh ïa lai ngut ki MLA jong ka VPP nangne napoh ka Ri Khasi. Une u briew u la kynthoh da kaba u ong ba hato kine ki lai ngut ki MLA Khasi na ka seng VPP ki leit shapoh Delhi, hato kin kren da Khasi ne kin kren da ka Hindi? Namar ba hapoh ka jylla, hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ki pyrshah ïa ka ktien Hindi. Hato mynta kine pat ki MLA Khasi kin leit shapoh Delhi, hato kin kren da Khasi? Une u briew uba la thaw ïa kane ka dur u la shu long tang uta u nongpynthoh bria uba khlem don jingmut ei ei ruh em. Hato haba ki Khasi ki don hapoh ka jylla, lada u nongwei u wan kren da ka ktien nongwei, ki paidbah ki don hok ban pyrshah ïa kita ki nongwei ba ki wan kren da ka ktien nongwei. Hynrei kita ki nongwei ki dei ban kren beit da ka ktien kaba la buh kyrpang ba ki nongwei bad kumjuh ki trai ri kin ïakren da kane kawei ka kyntien kaba kin ïasngewthuh lang. Bad kata ka ktien ka dei ka ktien phareng. Hynrei katba ma ngi, lada ngi leit sha kawei ka jaka, ngi hap ban kren da ka ktien kaba ki sngewthuh ki nongwei bad ym ban shu kren da kata ka ktien Hindi. La kumba kane ka ri India jong ngi, la kumba ka ktien Hindi ka dei kaba ha khmat duh tam. Em, ha ri India ki artylli ki ktien ki dei kiba ha khmat duh tam, kata ka ktien phareng bad ka ktien Hindi. Bad kumta ba bun na pdeng ka jylla jong ngi ki paidbah kim ïanang Hindi, hynrei ka don pat sa kawei ka lad ba kin kren bad ki briew na shabar, kata ka ktien phareng. Te kumta ki MLA Khasi jong ngi, haba ki la mih napoh ka jylla jong ngi, ki don hok ban ïakren bad ki briew na shabar da ka ktien phareng. Shuh shuh ruh kaei kaba une u nongthaw ïa kane ka dur u la kynthoh ïa ki MLA ka VPP, ka long ba u ong ba kine ki MLA VPP ki la leit shapoh ka nongbah Delhi tang na bynta ban khwan myntoi ïa lade shimet. U khlem tip ïa ki daw ba daw san ruh ba balei kine ki leit Delhi. Hynrei la shu kynthoh beit ba ki leit tang na ka daw ka khwan myntoi shimet bad ki dei artat ki nongïalam kiba la ïalam bakla ïa ki paidbynriew jong ka ri Khasi. Ka jingshisha ka long ba kine ki MLA, ym tang kite ki MLA VPP lai ngut kiba leit shapoh Delhi, hynrei kiwei kiwei ki MLA ruh kiba dang thymmai nangne napoh ka jylla kiba dang jop tang mynta u snem kin hap ban leit Delhi beit. Namar ba ki donkam ïa kata ka jinghikai ka training hadien ba ki la long MLA, namar ba ki dei ki MLA kiba dang thymmai.